Publish bunyi pi ki parlo ki bapet ya kini ke program podcast jong ka ICAR NEH. Ke kerteng jonga ke dei Khamkorshisha Nongrum, bat ngapteng subhai pi baro sya kini ke program podcast betemai, bat minta kesngingin ya keren halor kapang ka World Rabies Day ni ke jing rakhe ya kasngi bakar pang jong ke jingpang Lamwir, ka bahab ha ka arpu praterik unai lur, manla usnam bat la rakhe ru ya ka lenghu sngiyap jong Louis Pasteur ubala klat ha usnam khat pra khandai pusan ubalong wei na ki scientist bapau nam ubala lap ningkong e ya ka dawai tika banyada na kane ka jingpang bashar khai ka jingpang rabies ne ka jingpang Lamwir ha kimran khamtam hakikso kalong ka jingpang ka bashar khai bha Bantep company syo syapang kini ke jingpang rabies indon kat batngi ya Dr. David Teilang Sun ibalong Assistant Director Piggery Development Department of Animal Husbandry and Veterinary Meghalaya Shillong. Saya sensa itang sampai pi syakani ke episode ke bamenta. Boleh sibo ni ke jingpang sampai jumpi yang syakani ke episode ke bamenta. Oi parlok ke jingpang rabies kelong ke jingpang ke bashar khai bah maka bakta ye kithet ki jaw jong kamet jong brew Perkebailam ru syadu ke jingyap tada sim ye kilat jingsumar ki bamardor Tesa tongin ya keren syo syapang kini ke jingpang rabies sa to pilaban mat pang kemjat syapang ke kini ke jingpang rabies ni ka jingpang Lamwir hakikso Oi kini ke jingpang rabies kalau ke jingpang ke balarim bah berlasyam ya ka laslam bah kalau ke jingpang ke bashar khai ha ka ba kani ka kata ye kimrat ringkau khamtam ha ukso bar habalayo ye kini ke jingpang bunsin ki jingri jingdop ki yap bat kumjuru kakta ya kibriu ya uni ya kani ka jingpang rabies la penlong da yang jingpang virus bangitip kum ulisa virus na ka family rhabdoviridae bat kani ka jingpang Lamwir ka parstet bah ha ki jingri jingdop khamtam ha kibriu ki basyadai ha kini so Lamwir bat teng kani ka jingpang ka lam syadu ka jingyap wat ya kibriu ru kumju la da kimyo ya ka jingsumar nadu ka basdang ban sumar kloy ya kani ke jingpang nang ta pade kini kikso gilong kinong ra ya uni khnyang jingpang virus bat khandai na kispa ngila banong ba kikso ki kloy ba bat ki banyo ya kani ke jingpang Lamwir ki wi pat kimrat ki ba ra uni khnyang jingpang kilong kum ki besong nang ta pade ki mersiang lanta kini ki so klau ki bangitip kum ki haina kini ru kilong ki wei pat ki merat ki bara uni yang jingpang but namar kata ngi don kam ban tip ba ki briu ki don kam ban pikir ya kani ke jingpang ke bashar khai namar ba ka don ke jingiajan hapdeng ki briu bat ukso lahayeng na ke imlang salang ti namar kata ngi don kam ban tip kambnia sepang kani ke jingpang Lamwir krang bangila ban syemi kilat gilenti kumno ban yada ya kani ke jingpang so hatu phila ban batai ha kano ka rukom kani ka jingpang ka sapriang ha kamet ukso ho ai kani ke jingpang ka sapriang ha kamet jong kikso lingba ka jing syadaj hakimrat ki bala pang Lamwir khamtam ukso mo barba ukso u daj ya kibriu dani ya kimrat ka umbia jong ni ukso ka rung bat ka bit ha ki jingmong ha ka tu ka benta ka bomong but uni khnyang virus usyong bah ka umbia jong so Lamwir bat habau dait pat penmong yeno kani ka umbia ka bit ka tu jingmong bat kalong ka bama shibon khamtam ye kini ki jingri ki ba koj bakhia lani wat ye ki briu ru ki ba koj bakhia kalong ka bama shibon nang ta habau ni khnyang virus uyorung ha ka tu ka benta bamong jong ka met jong ki briu lani kimrat hapo khatsan ni arko minute ai urung syaki benta jong ki doksa jong kamet nang ta urung syaki thiet jong ki bor jing sngau lani ki nerve cells ki ba don ha ka tu ka benta jong ka din mong bat kumjuru kalong ka bama bha lada kani ka jing mong kaya jan bha bat ka khli jong briu lani bat khli jong kimrat namar ba ki kloy bha ban sapriang kini ki virus syaki benta jong ka khli bat kani ka long lemba ka jing syada jong ini ki so ki Lamwir tikini kilong ki wei ni ki lat ji sapriang jong kini kyang jingpang na ki thiet kini ki kyang virus ki rung sya ka jabeng nang ta shi ki gland penmi umbia lani ki salivary glands para ki so kan thai ki rung sya ki gland penmi dut lani mammary gland
kaddu na jabing kini ki khnyang ki penyap ya ki bor jong kini ki nerve cells bat ki glands bat kumjuru kini ki so ki bala kala Lamwir ki penmi shibon ka umbia tertho na ka shentur ga jong ki bat kani ka jingpang rabies hakik so ka pau kumba khatsan hadu san posngi ai hadin ka jishadat ya so Lamwir bat tengkhat ka shimpor kumba palat shisnem ban pau kani ka jingpang Nang tapat sa ki kita kishin ki bapau ki balaban ito haba uksaw uyo kini ka jingpang rabies lani ka jingpang Lamwir. Hoi haba uksaw uyo kini ka jingpang rabies na ka jingpang Lamwir ka banding kong ka dakashin ka long ka don ka jingkala ka jinglong jong uksaw na ka jinglong ka bale jan ka bale it ka balong gemnot ka jong u bat kala jinglong ru kala kham iper menta nang ta ukso udon kani ka kompet ka ba upet lingo nang ta upet se lani mangi ongtin fareng ka vacant look mo nang ta pinpet iki khmat jong ukso ru kilong ki khmat ki ba sautrate ba nang ta kani hadin ka kelalong singkliang namar ba ka jingbam trekam shu jong ki thiet khmat nang ta pade ngi lap ba ukso itu shu ilau jong kanrat lani ko ngo shu ye ki hukum ki jong kanrat ki jong u ukso kala domriang nang ta pade ule kemen ule Lamwir bat umne shong shi jaka mo umare uya chini shatai bat kata ka jingmare Lamwir ka jong u sha jangai ba mo umare sha jangai ba bat umla bante lakam shu eladi bat hakata ka jingmare jong u ni ukso Lamwir bonsin udait naphang hakata ka lentia ka jong u kat ki ba uya kendu udait naphang bat kumjuru watlada klam penthod yu uru usuwan sudai bet kat i baki ya kendo teng ju shambar bor bawa ke jing don gani ke jing mare jing so Lamwir udai wat ki marat ki mereng ki badon halenti sengken ki briu ne kino ki bo i ki bo wit hakalenti ya ke jong u udai na phang nang ta so ubam na phang ya ki mau ki ding ki siap bat ki wei pat hakata kalenti ya ki jong u bat kani ka pen mensau ki bniat jong u hi nang ta ule akhle bet upersyang ban kem ya ki ke ba usumudur halair nang ta kadon ka jing jaudut umbia tertho ka ba klem sange na kasentur jong ukso umla ban yai bet shu menta nang ta pade kani ka surwer ka jong uru kala khamjam bat khamkhor ba kham hadien uni ukso balayo ni jingpang umla shu ban bam bandi nang ta umla shu wat ban ngot ya ka umbia namar ba kini kithit hagi benta jong tingkro kilas niu nang ta pade udon ke jingting ya ko nang ta usai uthali shabar nang ta pade utolot uthai bha uyaj klem ngothu ba kata ka jingjau umbia ru ka ba jaw ten hakta kalinti yaj ke jungu karbo udang yaj bat khado uni ukso uyo ya ke jing yap shiliang namar ba kini ki thiet ki jaw ke jungu kilas niulut bat ukso barbor bala Lamwir uyap no tang hapo san lani reusngi hadien ba kini kidak kishin kila pau shenna ba kamet jogu andrai kisngi lani ki por ban yap ka jusimpor hi shitayo hadu lai tayo te kini kilong kidak kishin ki ba ngila ban yu shenna haki ini kikso ki bala yo kini kicingpang Lamwir ka balong ka ba ma ba na ka benta ki tu ki basha dai honi ukso te namar kata ngi hapan pej bah ya kini kidak kishin kanang bangila ban kier kat bala na kani ke jing ya kendo bat kini kikso ki bomare mo kikso Lamwir ki bomare ban dai ya ki briu lani ki mrat Dito kilong kidak kishin ha ukso tika jingkali mentapat sa kalong ki epat kita kidak kishin hakimasi haba kiyo ya kini ke jingpang rabies le se da ka jingdat ukso Lamwir hoi hakimasi ru habaki syadat ya ukso Lamwir kani ka jingpang Lamwir ka pur lani ka yabit sya kamasi bar haba kamasi kayo ya kani ka jingpang Lamwir ka judon kata ka jingyap shiliang ha ka met ka jongkaru lani ka paralysis ngiong nang tang ui ya kata ka jinglong bamutlop ka jongka ka jingle Lamwir kale ni ka tur kulumar kat ya balap basyam nang ta pade kadur kat ya ki balap basyam nang ta ka khalut kat ka balap ya ki tiar kitar nang ta ka don ru kani ka jing jaudot tertho ka ba klem sange
nak sentur jongka nang ta ka don ru kan ke jingle shit kli jongka nang ta pade ka penyiap siliang ru ya kita ki benta jong ki kejat ki jong kanika masih badha baka masih ka yo kan cing sistem ka jupen ki ya usengkai shani shatai bat ka jupen dam todong kini kilong ki dak kishen ki ba pausna ka masih ru te haba kani ka jingpang hi ka rung ha ka masih ru umdan hi kilat kelinti banyada andre punsin ka yap na kani ka jingpang rabies kum kinong rikso ne kinong ri jingri sa ki ekita ki jingkit clear bat kumno banri ne bansuma ri kikso na do bakidang red hoi kum kinong rikso ki badon ka jingkit clear hi don kam haba phi sumar lani haba phi ri kikso pi don kam hi ban penbiang ya kita kitika anti rabies vaccine hakabangi ju ai ki so khamtam hakpor bakidang red ha ki dap lai banai karta nang ta padengi airu ya ke booster dose anda kila dap lai hadu sautayo hadin kenika primary dose bangiong nang ta padengi airu hadin baki dap sisnem te kani jing ai ya kani ketika vaksin banyadai kani jing pang rabies kolong badon kam hadu kata-kata nak bentai kikso mo nang ta ka baar ngi laban ong ba ngi don kam ban khanglat ya kani jing kharoi jong kini kikso surok mo khamtam kini ki por ki bamenta kikso ki ba omdon try mo ladangi la ban penduna la ne ban khangla ga jing kharoi ga jongki te kani ru kala ban te lakam khendiat ya kani ka jing sapriang jo kani ka jing pang nang ta pade ka jing khangla ya kini kikso surok nani kikso klem try ban syang pathar ki shnong ki thau mo makini ru ki long ki bama bha ba ki la ban long kita ki ba yo yang ni kecing pang bat kum curu laban pen mensau lani ban kta ya ka imlang kesalang mo ha baki dai ye ki briu sa lada syadat haki jingri kum kikso ne ki miau hayeng ki ki kamram baki nong ri lane ki try kso ki de ban le marmar kum kila jingiada ban lait na ka jing sapriang jong ka ne ka jing pang ho kum ki nongri ya kikso lani kimiau hapoying hasem sisen badon ka jing syadat hakikso lani hakimiau lada dei ki babha lani dei ki so klebedru lani kikso lamwir sisen bala syadat don kam ban site wood ya katu ka jaka ka badai kso ka bomong mo ban site da ka sabon bat kumjuru ban pensya ka umkor kumba khasan hadu arpau minute ai pat peteng ya kata ka jing site da kani ka sabon ha kata ka umkor nang ta pade omdei bansu ya kanu ka jingmong lada ka jingmong kalong ka bahe lani ka barit omdei bansu ya kani ka jingmong nang ta pade omdei ru wat ban ber kini shinrai ban ber khndo ban kha yu khau nang ta sata atu ka jaka ka bomong mo nang ta pade ban ta do usnyu jong so ha atu ka jaka ka bomong bat kiwe ki ba bun sen ki breu mo ki chule kani kalong ka bom ya hap bat kani ka karukam le ka chongki ka bom ya hap satia nang ta pade adin bala website kani ka jingmong bala ong menne don kam banta da kada wai iodine lani ka povidone iodine na ka betadine da umyo ya ka pila banta da kani ka 90% alcohol lani kanu ka antiseptic cream ya ka tu ka jaka ka ba pila website nang ta pade lada ki kso kila syadat haki kso lamwir don kam ban lek marmar si doktor veterinary ban pentip syaki knang ban yo ban ai kani ka post bite vaccination ya kani kso ki bla syadat ban ai kani ka anti rabies pun sen la ju ai kani anti rabies ha kasngi ba syadat laning ong ka 0D nang ta pade ha kasngi ka balai kasngi ka nyo kasngi ka khatsau kasngi ka ba arpupra bat kasngi ka ba khandai paula da don kam te kani ka long ka ba don kam ba na ka banta kikso ki ba syadat ha kikso lamwir mo lani ki no pat ki lani ki wai pat ki mararu ki ba syadat ikso lamwir don kam ban bo renti ya kani post bite vaccination pada tang ketika lani ka anti rabies lani ka vaksin ka bala ban yada ya kini ki marat bla syadat na kani ka jing pang rabies mo ka ba ngila ban protect ya ki lani ban yada ya ki nang ta pade nak banta kadut mo ngim dai bandi ya kanu kadut ka baim klem shed nak khamtam nak bangi yo nak tu mesti ka bangi lati kana bu syadat hakik so lamwir kani ru kalong kawe nak lat jiada
bangi don kam ban tip. Sa ki ki kamram ki badai banle kum ki nongri jingri ki badon ya ka jingkit kle banyada ya lade ya ki wei badro banyarap ha ka imlang salang. Kum kinong ri jingri badon ke jingkit kli banyarap yala de kiwei ki imlang salang ki don kam ban pha examine nakapor shakapor ya ki jingri jongki khamtam ki so ma ha ki doctor veterinary kumbala ong mane ki don kam ban yo ikitika hakapor ke babiang hakapor baki shaki klein nado kapor baki dangret tekini so ki don kam ban yo ya taka lat jingsumar leng baki jing aitika nang ta pade wat sha ki khun ki ti lani khnarit bakin yele kai bat ki jingri bat ki so ki miau bat lada sha ru don kam ban don kirang ba ajan lani ki bala he ajan krang bakin num la yo don kanu kanu ka jingpen men sao jong kini ki jingri ya ki khnarit mo nang ta wat sha ya ki ni khna lani ki khun ki ti ban bu e ki ti ki jong ki hakshin tur jong ki mrat la ki so lani ki miau kaniru kalong ka ba banyada na kataka jing sapriang jong ki kyang jingpang lada don ha na kimrat shikibriu nang ta pade wat sha ban pendai ka dur khmat nang ta ban do ye ya kimrat lada de ki so ne ki miau mo kani ru kalong banyada ya jing sapriang jong ki kyang jingpang nang ta ye kini ki so don kam ban dap kani ban spino ya ki ban penduna ya ka jing kharoi jong kini ki so bat da ka bangi dap dan ngi spi ngi pen dunaru kapen dunaru ya kata jingdom hakini ki jingri mo ki baki nongri jingri kiri nang ta pade ban don kamru ban pendunai ni ki jingkharoi jong ni ki so surok dan ni ki so khlam trai nang ta pade lada ni yalam kai ya kini ki so mo don kam ban date ya ki namar ba yo ki mare klumar kani ru kalong ban kam ba kini ki nongri so ki don kam ban pikir habakiri ki jingri ki jongki Kum ki nongri jingri ne ki nongri kso lada shada ya ki kso la jong ki ki kamram ki badai banshim lane banle haba shada ya kini ki so don kam ban te ya ki shi jaka mo hakawe ki jaka bat ban pe ya ka don na em ka jingkala haka jingim ne ka jinglong jingman jo ki so ki ba shada te ngapte ki kumba suppose ngi ai mo te lada umda ni ai hapo kata ka suppose ngi te kamot kam lele mo te ndre lada don ai lada ki so ki yo jingpang rabies te hamot hapo suppose ngi kira pau kita kishin jong ka jingpang rabies nang ta pade don kam ban shim mari ketika kembala ong mene ketika ka post bite vaksin ban ai kini ki so ki bala shadai nang ta lada kini ki so ki la dai ye ki wepat ki jigri mar pidon kam ban lech ki doctor veterinary ban pha pet ban pha examine ban yo no ek ta ketika jong ka post bite vaccine te kini ki long kilat kinti bangi don kam ban shim sa ke ka World Rabies Day bat hato don ne em ka phang pedeng jong une usnam arhajar arpusan ka World Rabies Day lani kani kasni para khikarpang ya kani kasni jingpang lamwir lani jingpang rabies kade kasni ban ya perkhat mo ya shibun ki matrai kam ban ya dai kani jingpang rabies ne jingpang ka bashar khai bat kum juru ban ya le ban rat ding khong ya kani jingpang na kani sla perthai pat hakum kani kasni kade ka buksial ban ya perkhat ban ya phaliu jingmot ban ya Teilang hapdeng jongka imlang kasalang kiseng tremon sobha ki bor sarkar bat dakawai ka jingmut dakawai ka jingthmu ban ya Teilang bat kumno ban ya perkhat ban ya le ban penduna bat kumjuru ban pendu jaj ya kani ka jingpang rabies na kani ka slapar thai te haman la ka arpu kratarik jong banai nailur jong man lo snem kani ka World Rabies Day la bu badla penlong da kani ka Global Alliance for Rabies Control ban ya perkhat khamtam ha kitu kiri jong ka perthai ki bahadu menta kidang yele ban rat ding khong ya kani ka jingpang rabies kumju ya gari India ka jongi ban yalap nani ban ai kita ki jingi kai ki ba pher ki awareness program ki ba pher sha ki nong shong snong nani sha ki brio mo kumno bakin tip khamtam ya kani ka jingpang rabies
bat kumno ban yada nakani ka jingpang rabies te kini kilong ki benta ki ba kongsan ba nya phliu jumot hakum kani ka sngi World Rabies Day mo te hakum kani ka sngi ru la jupan thmai ya ka thong lani ya ka jingthmu ban rat ding khong ya kani ka jingpang dak ba pelong ik program ki ba pher ka malong bat kini ki program shisha ki ai ki play ki jumot berkhat jong ki briu bat kumchuru ki rap ya ki kumno ban snotho ya ka jingser khai jong kani ka jingpang ka ba lakta ajur ya ka jingim jong ki briu ma bala penyap ya jingim jong ki briu keleng satlak pathai te namar kata kani ka World Rabies Day kalong ka sngi ka ban yarap sibon ban ya thir sibon ki aka ban ya perkhat sibun ki aka bedai bat kani ka jingpang rabies te kani kalong ka aka ka badon kam jong kani ka sngi World Rabies Day ka phang padeng jong ka World Rabies Day celebration arpusan kalong act now you me and community kaba ladangi penkala tin khasi kalong le ano menta mapi manga bat ka imlang salang kini kilong ke bayat dai bahas biak bat kani ka jing rakhi kani ka World Rabies Day hakaba ka kentup yanga yapi bat ya ka imlang salang baro ban ya trelang ban ya telilang nak benta ban ya le ban rat ding khong ya kani ka jingpang rabies na kani ka ri jongi haus nem arajar khatsan ka don ka jingalang ba jongi ri ba pher ban rat ding khong ya kani ka jingpang rabies kumno bani perkhat bandrat ding khong yaka hapo jong usnem ar laipho bat ladon ga jingi menjur lang jong ka World Health Organization ka World Organization for Animal Health ka United Nation Food and Agricultural Organization bat ka Global Alliance for Rabies Control te klai menjur lang ban ya trai shitom ban ya le kat bala ban pendu jaj nane pen bandrat ding khong ya kani ka jingpang rabies hapo usnem ar laipho te hakani ka jila jongiru katanat ri lani ka department joka veterinary department kala penlong hamanta barok shitayo ya ka jing ICAR lani ka anti rabies vaccination hakleng kijaka jong kani ka jila jongi ban ICAR ya kikso ya kani ka anti rabies vaccine nangta la penlong ru ya ki awareness program ki school ki bapher ki competition haki school ki bapher ban yalap ban pensapriang ya kani ka jingpang rabies haki niki school bat kumjuru ka awareness program laju ai sya kini ki pa nong snong hakeleng ki jaka nakabenta ban yalap ban penpriang ya kani ka jingser khai jong kani ki jingpang rabies nangta ladon ru ki jing yakren haki radio nangta pade haka podcast kani ka podcast ICAR pat kum juru ka jing sami kod link kedop ka bedai ba kani ka jingpang rabies te kini kilong ki lat kilinti kumno bangin yale ban penpriang ya kani ka jingpang rabies syabaro kat bangila krang ba ngila ban yada ya ki pa nong snong mo kamtam yi khna khlong na kani ka jingpang rabies ka balong ka bashar khai ba bat ka bama ka jing jongi gi briu Jasa balai balabu ya kathong hapo usnam 8,000 laipho bandrat dim khong ya kani ka jingpang rabies tani ka jingpang lamwir namar kiri jong ka perthai kilabu ya kani kathong mo ba hapo jong usnam 8,000 laipho dan kam ban pendu jaj no ya kani ka jingpang na kani ka sla perthai ban yada ya ki briu na ka jingyap ka ba wanlam lingba kani ka jingpang te kadon kamru ka jing yakarsan lang namar kata jong ki briu baro jong ki seng 3 months ngobha nangta ki bapher mo ki barit tani ki bakraw nangta ki bor sarkar ngidon kam ban ya teli melon ban bu khmat ya kani ka thong bangin ne kat bala ban rading khong ya kani ka jingpang rabies shwa usnem arjar laipo bat ka phang pedeng kemalong menne ke bat ya dei bah bat usnem arjar apusan le no menta mapi manga bat ka imlang salang kalong kai ke ba kirsiu thia mo yangi bangi don kam ban act lani ban le mo ka contribution lani ka jing
ai lani ka jing yarap lani kanu ka benta ka bangila banle nak benta ka imlang kasalang ban yadai ka ni ka jingpang rabies ban kum juru da ka bangile amta ngi contribute lani ngi yarap kendiat mo kumno banle ya kata ka ban poi kata ka thong ban pundu jai ka ni ka jingpang na ka ni ka slapar sei hawa So, ka benta jong kini ka jingpang rabies but kaway ka jingkot jingkya lani ka One Health. Oh, ya kan ni ka program One Health program ka ba long kata ka jing ya jan ba hapdeng ka jingkot jingkya jong brio ka jingkot jingkya jong merat bat ka jingkot jingkya jong ka mariang saudong saukun don kam ba pendu jaj ya kan ni ka jingpang rabies ha ka ba ka long ka way na ki jingpang ka basir kai ka bayabit na merat sikibrio mo kabalong ka deadly zoonotic disease yong bat ngi syamru haka pertai brokawai ba kundai ado shispa ya kan ka jingpang rabies ba kibrio kiyo na ka jingshada ha kisau lamwir mo bat haka pertai brokawai kumba san kundai hajar ai kibrio ki yap man no snem kamtam ha ka doba Asia bat Afrika bat nakini kumba saupo naksispa kidai tang kena ki bahapo ka khatsan snem te katne kalong kata ka jing yap jong ki brio keleng satlak pertai tang na kadau jong kani jingpang rabies but kaniru kalong ka jingpang ka bala rim ba mo melaw mane ka jingpang ka bala lap la slem ba ka bala rim te tang ka jing aitika kalong ka lat kalenti kumno panyada ya kani ka jingpang dan ni jing sapriang jong kani ka jingpang wat ha jala Meghalaya jong iru ngimpat la ban te lakam ya kani ka jingpang rabies mo te kana kalong ga ek ka bron kam ba kum ka imlang salang idon kam ban ya Teilang mo ban ya le sitom ban wanra ya ka jing te lakam ya kani ka jingpang rabies nang ta pade ka jing ai kini ka awareness program kumbala batai mene hakisnong hitau mo kumnong pen priang ya kata ka Jingiada ya kan ni jingpang rabies berkunjuru ka jingsumar ya kan ni jingpang rabies hadian mala syadai hakini gi so lamwir banyada kathong long banyada ya jingem jong kibrio mo bat namar kata kan ni ka World Rabies Day celebration la ni ka jing rakhi ya kan ni sngi bakrpang jong ka rabies aka arko pratrik kalong ka jingkot jingmut jongi baro iwe piwe ban rating khong banya Teilang bat habaro kiliang mo banya Teilang kum kawai ka bor banya le sitom ban rating khong ya kan ka jingpang rabies bat kum da wangile kumta ngiada ya ka jing em jongi kibrio Te parlok nong pet ila poi ka bakot jong kini ka program podcast kuble shibo ni pisa ki jing batai bat ki jing kren jong pi ki long ki ba ai jing mut but ai jing start halor kani ka jingpang rabies ki dak kishen kumno ka sapriang kila jingiada bat khamtam ya ka jing rakhe jong kani ka World Rabies Day alhajar alpusan nakarman scam baki nong pet baro kilayo ya ka jing mentoy shibon te hadu bangin daya syambiang hakaway part kapol jong kaway part ke episode sahisien kublay shibon ni pisa but ya pi baro kibapet ya kani ka program podcast kublay shibon ni piru